Hakoi ka jingja ke bala ja mentaka sengi ke bala ya tungku para trok bat hakatei ka jingja ke bala ima bat ke bala isirkai hadu kata-kata ha kasinong khat armer hari boy district hakatei ka jingja katei ka trok ke bakit ya ka klingka ulali terra bet ya kawai ka trok bat hakatei ka jingja katei ka trok ke bakit ya ka klingka kala pra hi phum nakmat bat utei unongnya jong katei ka trok la sakut hi sebak syapo jong katei ka trok kumba ar kentai bat hadin ka jingai le jong ki bor pulit bat ki paiba kebaya don lang hakatei ka jaka hilalano bansai utei unongnya jong katei ka trok bat hadin ka jingai la no bansai utei unongnya jong katei ka trok daki bor pulit bat lem bat ki paiba kebaya don lang hakatei ka jaka ila pha no marmar syaka jaka sumar ke bajantam jong ka sinong khat armer naba ulajur palat ya ka jing mansau hakatei ka jing ya tungku para trok.